Kawai kelong kemi kebala syak penyam badu wei orang ba ol syak syo hadu daman saljur na ba syak tambor ha wei briu ha kisnong sak sniang ka ba pok karaliang police station West Chantier Hill District ka ne ke jingjia kala jia hanin ke janmit jong ka sing blai ha ka por shibaje nok phais ngi kat kum ka jingi tho nagi por pulit ka ne kelong kemi ka bakerteng ka kong ai lembomon kabala syak si dak kanjatari na ka menta jong kerendang ki tho ba wei rong ba uba kerteng uki dakar ulaman saw ha ke jing tambor uneu breu yaw neu rong ba ala bangkit no sha civil hospital jawai ban ai ke jing sumar ki pulit kila register case halot kene ke jing ja bat ke jing tokit menta kala ya shakman ban lap bat ban kem yaw neu breu ubale ya kene ke kam baman